paralok. Mynta da lynti ban da ïakynduh ïa i kong. Te kane ka long kaei kaei ka jingjia kaba ym lah ban pdiang. Bad lehse tang na ka daw jong ka jingleh jong uwei ne arngut, teng teng ka lah ruh ban wanrah ka jingktah bat ïong ïa kano kano ka briew ne kano kano ka ïing ka sem. Te kane ka jingleh ïakynduh jong nga ïa i kong ka dei hadien ba kumba ju tip na ka por sha ka por ba teng teng lada ïoh ïa u briew uba bha, ka riewkynthei teng teng ka lehkai. Hynrei lada ïoh pat ïa ka riewkynthei kaba bha, teng teng u briew shynrang u lehkai. Te kane ka long kaei kaei kaba ngi kum ki briew ngim kwah ban jia kano kano ka ïing ka sem. Hynrei ngim lah pat ban leh ei ei kata. Te kane ka long kaei kaei kaba pynsat pynbitar bad kaba pynpyrkhat ïa kiba bun hi ruh ha kaba kane ka la jia ruh ba na ka liang une u shynrang u la kren ïa ki kyntien jali jong um, lehse u la, mo, u la pynbieit da ki jingïeit jong u ïa kane ka riewkynthei. Hynrei tang shiteng por pat na ka liang une u shynrang ne na ka liang une u lok u la leit bret noh ïa la ka jong ka lok bad kumjuh ruh ïa la ki jong ki khun.